Lehse ha kine ki bnai ki por ba la dep ngi la wanrah ka jingkren ba dei, ba dei bad ki mat kiba dei bad ka jaitbynriew, ki issue kiba bun ba bun. Hynrei kane ka kynti mynta ngi kwah ban rah ïa ka jingkren kaba kham pher. Naduh ba nga dang rit la hikai ïa nga ba ngam dei ban tieng. Kum u Khristan nga sngewthuh ba nga dei ban long uba shlur. Kum u Khristan nga sngewthuh ba nga dei ban long uba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kum u Khristan nga sngewthuh ba nga dei ban ïeit ïa la ka ri. Kaei kaba ka Baibl ka kren, ka pynlong ïa nga ba ngan hap ban ïeit kham bha ïa ka jaitbynriew, ka pynlong ïa nga ba ngan hap ban ïeit kham bha ïa ka ri, bad ka pynlong ïa nga ba nga dei ban long uba shlur. Ha ka jinglong Khristan, ynda ngi la pdiang ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi, ngi sngew ba ka kamram ka jong ngi ka dei beit tang ba ngi ngin shakri Blei, ngin leit jingïaseng, ngin pyndep ïa ki kam kiba dei. Kam don shuh ka bynta bad ka imlang ka sahlang, kam don shuh ka bynta bad ka jaitbynriew. Ka jingsngewthuh jong nga shimet ka long haba U Blei u thaw ïa u briew, u khlem pat pynkhreh shuwa ïa ka niam, hynrei u thaw shuwa ïa uta u briew, mo, kum uta u jingthaw uba kyrpang ka jong U Blei.